Kam haden bagaying bisar jongka Brazil kelap tak mentokit yawe usipai Israel ubalalik syuti ha Brazil halor kijing keno ba ulale igi Kamrunar ha katma ha po ga Gaza ulap hedri no sa Argentina na ka benta ban like na ka hukum ban sya kem yau. Kane karai jongka bisar kalong haden kijing ujor bela mudui da kahin Rajab Foundation HRF kaseng ka betre ban buddin ya ka ain Persia ya kijing keno jongka Israel ba kalapin khen ya ka hok long breu man breu bat ki Kamrunar tma hapo Palestine. Ya kane ka hukum jongka jing bisar la menju da ka federal George Raquel Source Charili ha ka jingge song dorbar ba kerpang ka blalong ha kalai potrik no pra arja apsau ong ka HRF ha ka kerwa. Ka HRF kala keno ya uni usipai bola dan benta ha kijing penpra ki jing kisem jong ki rupai ba apo ka Gaza ha kapor ki jing hiartma. Kini kijing le ki balapan bitar ki rupai ba jong ka Palestine. Kijing penyak pathar bat ki Kamrunar ruser Persia ya kalong breu man breu ka balong Persia kat kum ka an jong ka pertai. Laban rap susu kijing keno ha ka website ka HRF. Susu laong baladon ya kisaki sebut kentup ya kidur video kijing tip syapang ke jaka bat kidur ki balakano ba ki peni ya usipai ba utung ya kitiar pentai bat wisim benta ha kijing pejot ya ki benta barok kawai. Ka mukoduma ka longkat kum ka aing Rom ha ka ba ka Brazil ka dei ka nongsoi. Ka ba ay ya ka bor sensyar pa iba halor ki Kamrunar ha ka tma. Ka jing penyak pathar bat ki Kamrunar Persia ya ka jing long breu. Upin Heiro ula batay baga anjo ka Brazil ka aibor bat bantokit yakum kini kikam runar haba unong sya keno urung syapo kari wat lada kikam bala keno kijia syabar kari. Ka kot kubor metropols kala itu balayo ya palat san spa asla ki kot kisla jong ka ying bisar ki bayadei berkatei ka mukot doma. Ka KAN katrat patay kubor paiba jong ka Israel la yaitu bayo te usipai om syamla sya akem bar ulayo jing kersyan nagi he sorkar jong ka Israel. Katnat consular affair ha katnat bari bat ka embassy jong ka Israel po Brazil kila ye kendu ye uneu nong song snong ka Israel bat ya ka yi kasam ka jong u. Da ka ba ai jing kersyan ha baro ka wei ka jing jia tat hadu ba undami no kulai na po ka Brazil. Ong ka kerwo bala pelait da katnat bari jong ka Israel. Katnat kala mahamru ba ki jing tho ha ki social media da ki nong song snong jong ka Israel syapang ka jing syakri sipai jong ki kala ban syak pendenkam da ki nuhun persya Israel ban sedang ya ki kam ain ka HRF kala keno ya ka Israel ba ka khanglat ya ka hok da ka ba pensuk ya ka jing mi jong uteu sipai na po ka Brazil.